Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel ka jong nga. Da ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba dang wan thymmai ïa kane ka channel, sngewbha ban ai ka jingkyrshan ka jong phi da kaba phi share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Uwei u nongñiah trok uba la kynnoh ba u la dih kiad, u la jah kput ban synshar ïa ka kali ha ka jingpynris kaba jur bad u la leit tynrah beit sha kawei ka jaka siew khajna. Wat la u nongbud u konduktor u la kyntu bad maham bunsien ïa u ban pynslow bad pynsangeh. Hynrei u nongñiah u la kyntait bad u la kyntait ïap ïa baroh ki jingmaham. Kane ka video dashcam kaba sngew shyrkhei ka la saphriang bha ha ki social media bad ka la pynmih ïa ka jingpynleit jingmut kaba khraw halor ka jingma na ka jingñiah kali ha ka dih kiad bad ka jingshngaiñ ha ki lynti bah khamtam ha ki highway. Kane ka video ka la pyni ba u konduktor uba bud ïa katei ka trok u la sheptieng haba u nongñiah um sngap shuh ïa ka jingmaham. Kane ka jingjia ka kyntu ïa ki bor ka sorkar ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ ban pynshitom ïa kiba ñiah kali haba ki dih kiad. Ka pyni ruh ïa ka jingdonkam ban pynïaid ïa ki rukom treikam ki kompani trok bad ka koit ka khiah ki nongñiah kali kiba kit ki mar kiba khiah. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat next video. Hey! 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 Ravi! Ravi!